kyrpang ym tang ïa nga hynrei ïa ki nongshong shnong jong ka Laban constituency, ka Laban Mawprem. Nga sngew dap da ka jingkmen ka jingïatreilang kine ki 6 snem kiba la leit, la ïoh ïa u soh ba thiang bad ngi ïohi ka jingjop ka la long kaba biang, la ka 19. Nga la lead mynta shaduh 1800 duna. It shows very big margin. Te ngin nang gradually ngin ïoh trei, ngin nang ban kiew shuh shuh margin por ban wan. Ka daw trei kaba phi i ba paidbah jied ba thymmai MDC. Ki khlem jied thymmai, nga long MDC beit ha ki paidbah, kum nga la kren por ba nga file nomination ruh. Nga da la dep rem 2019, 19 vote. Lehse ngi bun sien ngi shu i ba ki barim ju shah wad shuh. Hynrei hangtei ka la khongpong, u barim shah wad man ka sngi. La i hi sitting ka vote share ba ngi ïoh. Te ka dei ka jingïeit jong ki paidbah kaba pynlong ïa nga mynta sngi ban ïeng ne dei ba ka jingïatreilang. Da ym ai mynsiem ma ki, da kim wad ma ki ïa nga ngan trei kaei. Haba nga lei nga la dei uta u briew ba la mo duna ïa ka 9 vote 2019. Ka jingïeit jong ki paidbah. Hynrei kam jied da kano kano ka seng. Kumba phi la i hi ha u 2016 nga jop da ka seng NCP. Haba ngi i ha u 2018 pat de i sitting MLA ha tu ka por president jong ngi ha tu ka por, i Bah Sanbor Shullai, i hap ban shift noh sha ka seng BJP. Te nang la ïalum ïa ka jingïalang, kam poi sha kata ka bynta kaba ngi ïoh ban ïa busuh lang bad i. Te ngi ïa rai ba ngin shong independent, bad ynda la dep ka election 2018 nga ïoh ban discuss, ïoh ban ïa kynduh katne katto ki leader, haba kut ngi ïoh ban kynduh ïa Doctor Don. Bad nga sngewtynnat, sngewbulung, bam kwai dor Blei, nga kynmaw beit ka kyntien kaba i kren. Wat ju kyntiap seng. Da phi don ha kano kano ka bynta ruh, neh beit ha kajuh ka seng. Ka shon, nga join sha ka UDP, bad nga kham ïeh ka UDP, UDP ka weng ïa nga. Balei ka weng, balei ngam treh ban kyrshan ïa uta u candidate ba ki la mon ha u 2023. Te dei tai reason te ngi la ïoh ban ïoh ïa ka election 2023, 25 mynta. Te ngi da ïa shong la ïa discuss, ki paidbah ki ong ba haba ïaid solo. Because in the end of the day, katei ka dei ka urban area. Nga hap ban donkam ïa ka sorkar ruh, nga hap ban donkam ruh ïa ki bynta kiba dei hi hapoh ka rural ruh. Te haba nga peit kumta nga sngewthuh ba ka jingdonkam jong ki nongshong shnong, nga sngewthuh ka independent kan long best. Te mynta ngan associate shaei kaba kin ai jingmyntoi na bynta nongshong shnong. Kumba nga la kren mynta hangto ha kawei ka interview ruh, ba ïa ka Ri Khasi nga marwei ngan ym lah ban kylla. Ngi donkam ïa ka team kaba khlaiñ. Te nga ngan concentrate na bynta jong nga ïa ka 15 Laban Mawprem bad ïa kine ki paidbah kiba ïeit kiba thoiñ kiba la jied ïa nga. Sngew ba ka jinglong ba nga rem 2016, ma i trei ka bynta la jong kum u MLA. Nga ruh kum uta u social worker nga trei hi la bynta la jong. Te ka dei ka jingïeit jong ki paidbah. Ngi don la ka jong ka vision, i don ka jingkitkhlieh la ka jong, nga don jingkitkhlieh la ka jong. Haba kut ka jingmyntoi ka long beit kaba khraw na bynta u paidbah. Beit, beit, beit.